ngadap da jing sungu yo blay sa isen ne ka por ya ka ba na ka liang ka jongi na ka ministry jong ka Potternet ngi ban ai ga ne ka Khubor Shapi ha ga ne ka por ka bamenta ban na ka por ka por ngi sngo ka Khubor ban ngai ngu yo blay bo la bo ha ka donut jongi ban sam ya ka tien ka jong u man la ka sngi ban nget ka tien jong blay ka long ka jing ka khu ya pi ban ngai ngu yo blay ba shisha ki briu ki jingkar khu ban ngai ngu ba ha pi pediang ye ka tien pi diang ye ka jingkar khu ba pila ban samru ye ka tien shaki weda ban long jingkar khu ye ki ban nganget ka tien ka jong blay ka don ka bor ban pen kala ka tien ka jong blay ka don ka bor ban Nongthymmai ka don ka bor ban pen dap yangi ya ka ta ka jing sup ya ka ta ka jingkmen ka tien ka jong blay ka don ka bor ban wan ra iki kamba na blay ban bo blay un pen dap ye kita ki jingkula ro namar bangi don ya ka tien ka jong u dehing ta bang don ka tien ngilat na ka jing shep tieng ngilat na kita ki jing pen seir ka jing pen so jer jong baman ban nga sngongo ya ka ne ka por ka bamenta ya ka bang yo ro ban ya kren biang she ka ne ka subject shapang ka jing it ka dei leng ba ka tien ka jong blay bangi snow tho kat no bo blay it yangi bat kata ka jing khia jong kata ka jing it ka jong u na ka banta jongi tadai ta ka tien ka jong blay ki thu ingi hang ne langi pule biang na ka shiti ka ban kong shaki Korinth kan nong ba khat lai ngi ne poi ka ne ka banta ka khat ka basan ya ka ba men ngi lai kren shapang ka jing it kam jule klem akor bamta ka sngi ka ong kamwat tangi ki e ru la ka jong ka jing it kamwat tangi ki e ru la ka jong ka bamut e ka jing it kamwat tang man pen biang ya la di nani tang man pen hun ya la di ka jing it ka par khat lem ya ki wei padeng ta ka ne ka sngi ka bamta ini keren shapang kata ka jing it ke jong ublay kumno ba kata ka jing it ke jong ublay kalong ka jing it ya ka ba umshim la perkhat tang yala di henrei ula perkhat na ka banta jongi ken mau ka ne ka wai ba ka jing it ke jong ublay ka crowd do kata ya ka ba mdei kum banga shu ong pin do menem dei tambu shu it henrei ka donru ka jing ban khia ha ga jing it henrei nga snow menamar ka jing it u jisu namar bo uihet yang abad ya pi wala da ka dei ka ban khia ya uru wala da ka don ka ta ka jing ban khia namar ban it henrei uklem nyau shu ya ka taru bagan long ka jing ban khia namar bo perkhat yang abad ya pi namar bo uihet palat yang abad ya pi namar shim la perkhat tang ya di hoi la dau perkhat tang ya di ha ban perkhat bo deu blai wala dei ban benut ban no wat ya ka beneng wala dei ban benut no ban kat ya ka ta ka buram wala dei ban benut ban no ya ka ta ka bor ka jong u ban no ya kata ka jinglong sim ban wan sing di ka perthai ban long umrao ka jing i ka jong blai ka long hadu kata na ka banta jong pi ba men bangi long kita ki ba pop ukres ulayap ya plin na ka banta jong i tadai tau trau i palat ya pi wi palat ya ngau i palat ya pi ka jing i ka jong u hadu kata shim la perkhat shu iladi ba ka bible ka ong ne ka tien ka jong blai ngi ne pe ka ne ka por ka ong ne kesti ke ba arsi nong Korinth kal nong ba pra ga khot ba khandai ga ong namar phi thu ye ta ka jinga e Jesus Christ bo try jongi bolo long over rius pa ban ulawan long dup na ka menta jong phi khnang ban pen rius pa ya phi da kata ka jing duk ka jong u ka tin ka jong blai ke thu ingi hang ne ka ong namar phi thu ye ka jinga e ka ta ka jinga e ka jong blai ka de ka jing it ka jong blai ya ka bolo shu the no buk hangi ya ka bolo shu ai hangi ba ka babel ka ong ye ka ta baka jingi ke jung Jesus Christ bo try jingi la ulong over rius pa shisha utrai udei over rius pa shisha utrai udei ma u ubadan ka ket ka kser ka rupa ka dei ke jung u ka ket ka dei ke jung u ka beneng ka long ka jung u ka khandau ka dei ke jung u re men ba ulong over rius pa henrei ka babel ka ongom ne bola long over rius pa pen ban ula wan long duk na ka benta jongi khnang ban pen rius pa ya pi da ka jing duk ka jung u tien jom blai ke thu sha hangi trai shim la perkhat tangi la di henrei perkhat na ka menta jongi men bangi long ki ba pop men bangi long ki ba dok henrei ulawan men pelong ruspa yangi men ba ngidang long ki ba pop ulawan men pen yangi da kata ka jingai ka jing it ka jong u dai ta kwa banong i phi ka ne ka sngi bon sin kong ki bringi perkhat tangi la di ki sngi ki ba khat do tien jom blai ka ong ba ki bringi it tangi la di henrei nga sngungu yo blai wo blai to it ya la di ukam it yang i ban yala di dai kata ka jing it ke jong blai but u i no wat ya ka beneng u i no ya kata ka position ke jong ukum blai shimla nyau shu yala di ban long marangkat badu blai ong ka tien ke jong blai fi play shi ti ki nong Philipi ka nong ba ar ka do basan ka ong ba shimla nyau shu ban ya long marangkat badu blai kamot
ula ino wat ya kata ka jinglong blai ke jong ban wan sha ka ne ka perthei ban khai tai samrat ban khai tai sing oi ban thia hang ta ha ka jinglong duk ha ka jing smau tung ula kloi ban ino e ka jinglong riuspa ban wan long duk bada kata ka jing riuspa ka jong ban pen riuspa yang ikan ki baduk kata ka de ka jing e ke jong blai e pelat ya pi ba blai e pelat ya pi kong e pelat ta daung ka ban ong ya pi blai kham e ya pi wat ban ialade ru kham e ya pi ban ialade ru tadin ta ka ktin ka jong blai ke thu ingi dan ngi pulele ka kitab Isaiah san phulai ke thu ingi ka ongom ne ka ktin ka jong blai ka ni ka kitab ka pen sungu thu shu yangi kat no bau blai kat no bau jisu yang bat ya pi ka ktin ka jong blai ka ongom ne si shau la ba e ke jing ku slai jongi baru la kit no e ke jing sungu si jongi pen ban la nyau ya bala pen mong bala shok do blai bat bala pen janjar si shau la ba no e ke jing ku slai ke jongi si shau la ba no ru la kit no e ke jing sungu si ke jongi ngide ki breu ki bas ngosi ngide ki breu ki bas kuslai henre shim la perkhat na ka bantai la di udah na ka jing sok henre wan ban kit no ya ka jing ngosi ke jong pi ya ka jing ngosi ba ya ka jing kuslai ke jongi ban ba ya ka ta ka jing kuslai ya ka ta ka jing ngosi ke jongi bat ban wan changane ka perthai bat ban pen mong ya kwa banong pi ka ne ka wei ban la nyau ya bala pen mong bala shok do blai bat bala pen janjar ki breu ki ong ude blai ba pen janjar ude blai bala pen mong ya shisha ka dai kata ha ki breu ka por ki dang mudur ba ude blai bala pen mong ya bat bala shok ya bala pen janjar henrei kam dai kum ta bala pen mong ya ka dai na mar jonga bat jong pi bala shok ya bala sempat ya namar ka dai na ka banta ke jing rengkang jonga bat jong pi bat bala penjenjar si shai mdei namar bo blai penjenjar dei namar kapop jonga jong pi bala penjenjar trai dei tau trai upen pau si shai ke ne ka jing e kam nyau tang e la ke jong dei ta ka jing e ka si sha ka dei ka ta ka jing e ka ba kam wat tang e la ka jong ban shu yo jing men toy la de ban shu yo jing kar khu la de ne tang ban biang la de trai wa ai ka ta ka nuksa wa de ma uba biang na dong shadong rei kloi ban no kata ki baro nakamanta jonga bat jong pi ban sha shitam ban kit ya ka kuslai jonga jong pi ban kit ya kata ka jin janjar ban kit kan ya kata ka jing sngo si ka jongi ban sha halor ka ding phna ban yap ro kan da pi pule kan ka lenong ka basan pulai ka kitab Isaiah na do ka khot ka ban kong ter fin sngo thu kat no ka jing ban khia namar kata ka jing ka jong tra ya nga ba di pi hado ba sha halor ka ding phna ban ba e ka pop ka jong ha ba jong pi la nyau ben yo ula ban phat nang ta ka jing si shan re em ban pen biang ya nga ba ya pi udu no ye ki baro ngangai ka ne ka sngi ka bamanta utrai pen sle e fi ngangai utrai un ai fi ka ne ka bor ka jing ka jong ya ka ba ma udan ban khendu no eladi na mata ki wei pin yo ru ka ne ka bor ka ne ka sngi namar ka jing ka jong blai pin yo mat ne ka jing ba pin khendu no yaladi na ka banta ki wei barang ngai utrai ka khu fi ka ne ka sngi ka bamanta ada fila ya borok shi kata ban perkhat bai tang shu khwan man toy yaladi na fila perkhat bai tang ban yo nong yaladi renduk menta ka sngi ka bamanta ngai ba utrai un ai fi ka bor ba finam long sho ubreu ba perkhat tang yaladi henre utrai un ai fi ka bor pinum wat shu tang ya kata ka jong la jong ka jong pi ne tang ka jong nga henre ba fin long kom balong Jesus Christ ba khendu no iladi na ka banta jong ngin ya dwai hagani ka por ka bamanta trai ne ka por nga dwai nam tani ki khon ki jome lakin yo mat ikene ka jing it ki jome ko trai ka jing it ka ba khendu no iladi na ka banta ki wei kumba me ko trai mela khendu ila ka jong ka jing em na ka banta jongi mela i no wat ya ta ka baro ka ba me don ablai na ka banta jongi kum ta go trai o mem wat tang ke ila ka jong henrei ko trai na ka banta jongi mela wan man IT ba trai nga ngai ka ne ka sngi ka jing it blai ka jome kan pen kala ki ni ki khon bar nga ngai ko trai la ki don ka jing ngosi ki don ka jing kuslai la ki don ko trai ka jing janjar ka jing em trai no ka sngi ko rat na mar ka jing it ka jong me ko trai ka ta ka jing janjar ka kut no ka do no ka ta ka jing ngosi ka kut no men ta ka sngi bagata ke jing ke jing le jo ke jing em ki dukut bar ki kut no snan no mata ka sngi na mar troa ha ka ding phna mala dep siu spa troa nga dwai nga kar khu ni ki khon ge jong me ya ka ba me men le ki kamba na do ni ka sngi ka ba menta troa ki mat in ka jing it ba ki nam wat shu tang ki la ka jong nai troa o ban wat ban le ba ko troa
ia kita ki way pat ken ko na la da kade ka yeng ka sam ki kon ki ti paramar jan mar pa ki bahayeng ki basam ne ki be tray lang ne ki be don lang ha kanong ano ka benta pinamwat chu tangi ki banyo jing mentoi la di henrei ba phin long ru ka jing mentoi ka jing kar khu ya ki way ngada duai ha ka teng ka jong jisu apan ki ni baro amen ba amen ngai trai nong ai bore pi ba phin long ka daw ka jing kar khu ki ba bon phi dio diang chai ka ne ka jing e ka jong trai ba trai nong pan sla fi khublai shi bon ngen se kin do pa amen